Kublai ya pi baro asachi sen ngap diang subha ya pi hakani ka puli khubor ngap shupang balada ka dikesen ka bani kong ya pi hakani ka channel ka jongi tesngu bha parlok banai ka jingkershan ka jong pi da ka ba pi like pi share but subscribe ru ya kani ka channel but na ka bantai ki tu ki balada ban subscribe kublai shi hajar ngu ya ka jing subun ka jong pi ki khubor kat kumna ki kot khubor ka khalai trik ulber ar hajar ar pulai khlat uwei bayu kali halat mukhla juai leber khat ar trik Wei ubreu laklat no hashan ha ka jingja sha yu kali ka balaja halat mukhla ha ka miet sngi ublei ka khubor ke thu ba kani ka jingja kala ja ha ka port kumba prashiteng min miet ha surok NH6 halat mukhla West Gentle Hill District ka kali ka bayu yau te ubreu bom palla bani thu kala phet krat hadin ka te ka jingja uni ubreu bala sha yu kali udei ubarit breu upong ya ka sapti rongyong ka patlan rong jungam blue bat ka slepa rong saw Sakani ka pat ka khubor laban long election ha Ïaïong ha sohiong Shillong khar artrik uluber ka election MLA ha sohiong constituency ka laban long ha bana Ïaïong ban kat kum ka khubor balayo ka election ha kani ka ka constituency ka laban long lang bat ka election ha ka jilla Karnataka ka election ha sohiong lapin sange no hadin ba ukertong ka UDP uba HDR lingdo ulaklat kendet ha ka arphauterik urampang ka election ha ka Karnataka assembly kan kut ha banai jemmang Ka UDP sohiong circle kelap ha ya ka kerteng jongba sensha lingdo ubadai upersa jongba HDR lingdo banyak hun ya kani ka election. Ka NPP kelap banyak hun ya uba samlen malngyang kat ba ka kongres ka sayda uba S Osborne Kharjana ka HSPDP bat ka TMC ru kila thap kerteng banyak hun ha kani ka election na kani ka constituency. Kat kum ka an tang ka UDP ka bala ban thap kerteng biang namar baklat no ukertong nelor ki bala thap kerteng lupa kat ba ki wei pat kimla shu. Sakani ka wei pat ka jingja thung baji ka kali kat badang let jinge seng sinat chaling khoi mairang khat artrik uluber ki para banget nakal leng ka balang hakasngi ublei ki laya poi da ki phau hajar ngot bania shimmenta lang sha ka jinge seng sinat rang ba ka ba ar phuwei jong ka KGP sinat sepsngi na ka banta ka jinge seng pat ba ka balong ha ka balang Presbyterian ling khoi hakani ka singkar pangkla dan ru ka jingja ka bas ngusi ha ka ba ka wei ka kali ka badang thmu ban let chia shimmenta sha ka te ka jinge seng sinat kalaya kundu ya ka jingja accident ha ka ba ka kali ka ba ki shong kala thung baji syariat Katkum ka khubor belayo na ki balat jinge seng ha kate ka sngi ki laya thu ba katika kali kadai ka bawan na ka thain nong ston henrai hamar poi ha ka shnong mau phalen nai katika kali kumnu kala thung baji no ha ka wei ka riat ka bamarjan bat kate ka jaka long jinge seng laya thu ba kila don riungut baro ki basong ha kate ka kali bar saungut kila mansau malu mala kat ba arngut kila mansau jur bat hamar bala pentip ya ka ni ka jingja na kalian ka KGP sinat sapsngi kala pha ya ka ambulance ban ket ya ki te ki bala mansau sha ka jaka ai jing sumar sa ka ni ka wei pat arbos ki bar jalla bat ka KSU umsning ki barung be an klem ki kot kisla Shillong khar artrik uluber Ka KSU umsning circle ha ka no phai sngi jong ka khar artrik uluber ar hajar ar pulai kala yo ban bat ya khandai phongut ki bar jalla ki bathmu ban balla sha ka jalla Meghalaya sha ki than Gentle Hill District klem ki kot kisla ki babyang ka jingyo bat jong ka KSU umsning circle ya ki te ki bar jalla ka dai hadin ka jing i pher ya kar komban jong ki hadu arbos ki badan yo number kali AS not UAGC nyo lai phra but AS not UAKC san reu lai phra habala kali perthau lap shem ba kimbyang ki kot kisla kat kum ki Interstate Migrants Workmen Relation of Employment and Condition of Service Act ar hajar khatwei ka KSU kumba kala jupha ka kerwo ya ka sarkar jalla bat ka sarkar pedeng bakin penklan ya ka an ban perking ya ki bar jalla henrei ka balingo bawat hapo ka infiltration check gate kinong trai kim da perking henrei ki te ki bar jalla ki laya thu ban ba ki siu tang saw hajar bat ki layo lat bandrung lai lan bat poi shidu umsning ki te ki bar jalla ki de ki bathmu ban let balla bi an ki factory cement sha East Gentle Hill District ka jingyai kuman jong ka sarkar jalla ban perking ka penlong ru ya ki district ki bamarjan bat ka Assam banjur ki jingluti ki jingtu ki jingkhai drugs bat bun ki runar ki bathmu ban penyap ye ki mensem baluloi ki bangila sakhi ha ki ni ki sngi ki tayo bamenta ka seng ki SU kan pendap ya ka senjam bat maham ting ye ki nong ai balla ba melin banwanra ye ki nong traina bar jala khlam ki kot kisla ki babyang na madai maki ki ba penslor ban penkhen ya ka an Interstate Migrants Workmen hadien ba ki dokhat ka KSU umsning circle kila toket bat lawan shimti no da ki pulit umsning ki bala shimkhia banlit pen ye ki te ki barjala batlapan tiknaru ba ki de banit phai no mardor sha Assam sa kane ka wei pat
Yo pelip no ki pulit ya kading haswa ban pur shaway. Juwai leber kat arterik. Ki pulit pelip ding ki lahab ban let bran ban pelip ya kading haswa bakan pur syaka shlem trekam jong ka sarkar pedeng hanong ba juwai hakamit new play. Kani kading kalastang na unyut ubalalang halenti ban let cha Thomas John Synod College bat hadu menta patip setia kumno ute unyut ulakem ding sendat bat mano balathang. Ute unyut udei balalum thup hakasurok ka baki kali kamai shalong juwai ki penlong ya kacaka abriu. Hasenda kan di kasurok ka bala kalalong kacaka bret nyut kadan ka post office bat ka shlem trekam BSNL. Bat kading kalapur stat syadu syajan ka kero jong ka post office. Hindai na kadaw jong ka jingwan poi kloy ka kali pelip ding lala ban pelip no ya katay kading. Ki khubor na barzela, say ki doktor yo bitar kiat nakpo ubreu syakem uway. Kathmandu leber. Ki doktor jong ka Nepal hakasngi thoding kilayo ban sumar bat say yo bitar vodka nakakpo jong way usamla arpenrius nambat uway ubreu bala syakem halor ka jingdan ketiha katika kamdusman. Loong bautay ubitar lalap ling baka scanning hadian bautay ubreu balatip kerteng kum u. Nusrat Munsari ubala ut su bat pang haki benta jong kakpo. Kumta layo bansay no ya utay ubitar na kakpo jong u hadian kajing yak hun shitam ka kumba ar kenta shiteng. Loong ba utay ubitar ula penkat ya kisnir jong u bat kabala penlong ya utay ubriu ba un smuthu ya kajing shitam bat kajing pang hapo kamet jong u. Ki pulit kia thu bakat kum kacing pet thu ki parlok jong u nusrat kila ban le ya kate ka kam dusman ha kapor ba ya di ilang bat uhi daka ba pendi kiat shwa ya u bat hadian kata kin sa penrung pat ya ute bitar hapo kamet jong u kum ta ki pulit kila bat no ya ushik samen u balong usuba dan ketiha kate ka kam runar bat kila yo ru ban toket ya ki katto kat ningut ki parlok ki bayajan baha bat u nusrat ha ka ba kila pla ya ka kerteng jong samen. Sakane ka waipat, hakaju kasngi yatho usamla bat arngut ki kenthai. Uway usamla riulum uba syap tiang yo syakem haki pulit bat bitar ki pajba. Ulayat ho hakaju kapor bat arngut ki kenthai hakastep perngap jong kasngi palai ha ira buru ka chera mondal jong ka bhadradri kotha gudam district. Kita long khubor ki yatho uba uni usamla uba latip kerteng kum umadawi sati babu uba dan arpusan snem kerta. Ula syo jinggit jaka way ka swapna kumari haki arsnem menshwa kat badang ya pulilang. Haba kisngi ki por kila yat kila yok hun Henry kila rai ban om yat ho shong kurim namar na kidaw shimet bat kila stang ban yasa ala kajong. Hakaju ka por usati babu ula syo jinggit saya ka way pat ka kenthai ka bakarteng kasunita na kashnong kurna wali bat stang ban yasa alang. Kasunita kala dan kun teng bat menta kala armet na u. Haba ka swapna kala tip ba usati babu ula sa bat kasunita kala rai ban lit sa alang hakaju ka yeng bat hadin kini baro laingut kila rai ban yatho no hadin ba kila yo jing menjur na kikimi kikpa. Sakane ka waipat, set udukot ka Manipur rifle yo ubriu batmu ban lethit kiat ha impal. Uway uhawaldar jong ka second BN Manipur rifle ula siat yap yo way ubriu badan lai punyo snem karta hakmat ka palor jong ka nika snatrekam ka badan ha impal ha ka nika miet sni palai. Uni ugat kamanda ula pran kam da kasuloi badan laisen jong la jong ban siat yo lukram monsar ha ka por khandai baje min miet ka balaja ha kabu leikai ha impal ha ka nika sni palai baladap. Uni ubal asya siat yap udai ubashong basa ha urikop kumantem ilikai ha impal West District. Uni ubal asya siat yap uwan ringkat bat saungut ki parlok jongu ki badai ki bawan daga kali swift pantiet kiat na ka kantin ka badan ha phalor jong ka second Manipur rifle hajan ka kabu leikai ka jaka kabajngai kumbashi kilometer na kanong ba impal. Hapadeng ba utay udukot pahara udang khak ye ki bandrung syakate ka jaka hadin ka jingen ya ka balaklut baha uni uhawaldar ula siat arsen da kasuloi jongu. Nakaliang ki pulet ya menta ki penpau ba kidang penlong ya ka jingtoket ha ka baya dai bat kani ka jingja. Bat ya ka met jong utay ubalayap na kani ka jingja lapha na ka benta banle ya ka pos martam. Uni upulet uday ubalatip kerteng kum uning thau jam priyo kumar san pusau snem kerta. Bat uday unong shong shnong jong kalilong chiwang awang likai. Bat menta udon hapadeng ka jingsha aset toket haki pulet. Kani ka suloi ka ba upadan kam ban siat ru ka lai puar pistol ladap ban kini daki pulet. Paralok ngin say syam yang bat pihaki way pat ki khubor. Kublay shibu ane ka jing ay min siyam jong pina kapor siya kapor.